ya kapor ke jong pi kedai ke janmit ke basusngan ke basaat pi kinong Krisyan na po sling bat nang ni na po nong po kadno na preng jong pi nang don kata kamen sim ka ba artaten kadongot ngam thai don sho dai kathong kladon Ahmad artare kladon Ahmad ba ko sling bat kenong po kanyo ban kai you so jong jing job dai dai bai ba God khublei sibon nganong nganai khublei kong mak belong hinnan trai jonga don lang hane na yeng kasam jonga no di pa ki para I mei don lang I thao hang ne nga thai pi tholo di beri advocate I mrs jonga ro I bodon hang ne mo nga thai bon ki bong hana ibah Jason ile politics tang mata bla de kapor ang bahana wanyalam iba iya wanyalam Mrs tang bla de politics ngong ngong ba iklung jonga la kham he ngalaban bu bi khau ngalaban bu bi kyau kham but than ni an but tem dei kata phiri man bat ba phi ki pat ba ni song hang ne kat ne bam dei tang ba Jason di kong mak kayeng kasam kadon ka jingkit kle kadon ka jingba kle habagi wan sa phi ki pat ba Iwan da kalenti bang idon kata kambensim bansu shar hok ya kadong katai what are the ten ya kata ba what are the ten ya kata kadi kambensim badan ga piki badan hang ni iwai badan hang ni iwai badan hang ni yo don na don na prengjong pi ki banang niki perlok niki parjor ki banang rai arsur na laisur topenwan hakawai kasur haka NPP nganong IP numar haka artarek nganong IP latikna bangin yo ban khet yo so jo gajing job latikna ba non gajing argaten sang khendiat skin nganong IP hakini ki khendiat skin ni dei belong kita ki nong Krisyan ki bashibrehem bar ki badon da kanong rem ka jong lede klan bat kem kanong rem jong lede nganong IP kanika ar lai tayo diki khatsan ar posi ki bangin ya lenti yo don kano ka jingduna nakaliang ka jong no re jong no ngimdei bangin ya kedau khti ni de ki belong ki bakloi bangi wan penbet markhmat ki ban ai lang kata ka but ka bor ka mensem bangin ya trelem namar nga sutho ba kani ka ar lai tayo menta kadai kisni ki por ba ki abon ki bani rong ki bani mi ki ban bani sutho bakla pada pi bishar hi mapi de ki pat ba ki start ba pi ki pat ba pilai ba kan noi pang mak ya le na mata ka nong pau Constituency ba di ba Jason hakini ki senang ki bayai ila don senda ba pi bishar mapi ki pat ba na pi ki pat ba ki start ki pat ba ki ban ai ka jubab haka arta de balga tip shai balga next come ba pim ino maroi yangan ikong mak baka arta de kadi ka jinjob umne jong ba Jason ko mak kadi ka jinjob jong pi ki pat ba den dai kata khublei sibon kasutho baga klaidon nado minister klap like a port of people kodor klai laki kun ti jong lade lagi snong ki baped lagi snong ki bajngai ba pidon kata ka jingsanya hai kong mak bai ba Jason ba dia kata ka jingsanya ganong pi ki pai ba ngim pundo no kata kanne la ban trai ngintoi siposa arbosa sipasa namanta ka pi ki pai ba khublei sibon namar komite than ka meeting kadi mang isu wa banyak kena khmat jong pi ban ai dan sem ki baran sakmat ki baran shadin khublei sibon ka po jong pi u blei jong jing so gundon ka pi penyo ka mer ka basai baklain ngisa yesang yesan ngisa ngi ke kendo trei shidraham mo NPP ha ka god khublei sibon